Kublai sibun pastor gikitin pediang sengob ha jongpi yang hagen gopor. Ai kublai pi baro iwei ki para bengit bai jong ka balang hang ne ha penthor nong mensong ki para bengit bai nya ki wei pat ki balang ki para lok para jor ki bayo ban khmi ban pej ya gene ka program jong ka balang nang ne da penthor nong mensong lengba ka YouTube channel jong ka balang. Adwai bu bleun kerku yang ilang baro lengba gene ka por. Ngai ngo yu blei ba preng jong ki jing wit ki jing thut rei ki dang yo ki ne ka lat blei jong yu im pat ki jing sakri yu kadang im adwai namar kata bu blei un kerku yang ilang baro iwei pi wei bat ngakwa ban ai khu blei kerpang ye pi ki doktor ki nurse ki nong sumar ki nong trei ha ki departments ki baper jong ka sarkar bat jong ki wei pat ki nat trei kam ki balong hakmat e ban walam ke jing ada ke riba ke jaj ben rio jongi na ke ni ke jing pang jong ni covid-19 itwai ke jing kerku jong play pi namar jong ka kam ka ba pi tre onya da pun rio sumare pi bari ki long yeng long sem jong pi akwa banai ku play ki ba pang ro kum jo kala ban long ba pi pang no new coronavirus la ni na ki wei ki jing pang ke jing duai jongi kum ka barang kalong bo play un kerku ye pi onya da ye pi un long rengkat bat pi ba pin la ban mat ya ke jing pelaj bar ke jing pen khia ke bom jukut ke jong blei ngai ngo u blei ya ke ne lat leng ba ka balang hang ne pen thon ong wen song ke balai lat nga bangan ya sam ne ke tin ke jong blei bat nga duai ya ke jing ker khulang ke jong blei ya ngi leng ba ke por ha bangi peteng ben sakri u ta ka bangin snap ya ke tin ke ba im ke jong blei ya kwa ngi ne phai bat nga se ke tin ke jong blei ke benta ke bangala jit ban pen snow hagen ke por kum ka nong rim jong ke jinge slok ke dei na ke kitab Exodus ke lenong ke ba khat sao ke khot ke ba khat lai ke kitab Exodus ke lenong ke ba khat sao ke khot ke ba khat lai ikentin ki ba ong kum ni ti u Moses u la ong hau tau pat ba wat chep tieng pi tu sange tu khmi ru ya ke jing pen em jong utrai ya ka ba un sapen i hapi hakani ka sngi namar kita ki Egypt ya ki ba philayo i hakani ka sngi phin om yo isu ya ki lano ru ubleun kerkhu ya kani ka jingpen sngo na ka ktin ka ba im jong u to ginya dwai able nyai ngo e eme bangila panyai sakriya me ki por baro pat menta kerpang ko magani ka por jo ka jing thut jing wit now new knyang jingpang covid-19 na blay rengai ngup me pen la yangi bangin sakriya me par ka jing sakriya me tra ka im hakilong ying kilong sem haki balang ki ba pher par men tangi beteng ban sakriya me blay da ka bangin snap ika ktin ka jong me par ga da duai ya ka jing kerkhu jong me ya ka ni ka por ka badang sa khandiat babau sakri jong me kren ka ktin ka ba im jong me men pen sum pen sle nga do men se ma kho jong me blay na pla khmat jong me ngalong tong briu bo pop bo thlun bo dunau bo bi adan kami ka bor jong me banga duaya try na mar kata pen sle ma me pakai ke baro ka bangan kren kan wan bet na me blay ba kanong ka khubor ning kong yang ahi ba ding ilang baro ki bayo ban khmi ban pej ya gani ka program ha gani ka por ker khu try gani ka klip mat na mar nga pani kini ka kerteng ka jong Jesus Christ amen. Kaan Graham Lotz ka khun jong unong yalap krau ka perthei utau Billy Graham ha ka kot jong ka wai ka ong nga don ka jing sngo scam ba ka jaka pa sngan tam ha ka perthei ka dei ka pedeng jong ka mon jong ublei nga martatin kum ki banget ni don ka ta ka ju ka jing sngo scam ndai ha ka ju ka por nga don kata kajing nget baka mon ka jong ublei kam dei pat ka jaka ka ba parabor ngin matang kajing suk kam dei pat ka jaka ka ba haka am don kajing ma kajing men saw ba kajing tengku jong kajing im kumno bon nangi la ring yangi sa kata kajing sngo thu ban pen nget yangi bakat bangi im hapo jong ka mon jong ublei par bangi le ya ka ki baro kin bahakin be ya jing im jongi ngin long ki ba kmen ngin long ki ba suk ngin roy ngin par
กะจึงอิมจงอีกันพากันเมียดเงินละนักkiกะจึงจงกะประเทศpara lok bai bar ki para banget bai jonga ngala shem bakata kamlong ka basisa pi na mar bau blei ukam mon yangi bangilong ki briu ki bakhoi ban ya ka bangilong ki briu ki bakmen banamar kata ublei uwat yangi man na kapor leng bagi jing ya nanti jongi ban pen snow yangi ya kata ka jing wat jong u ya ka jing im ka jongi ban nya yangi se ka mon ka jong u barabor what happening jong ki jing tengku ka jing im ka jongi ban ngamar tatin ka jing thu khana haldet jong ka ni ka banta ka bangala puli mentan kan nya saying ya kata ka jing thmu ka ba ngakwa ban pen snow preng jongi ha ka ni ka por pi ki khon Israel kila shemi la de hapo jong kata kajing ma ka bakraw bat kim don lat chanu ban pai idon satya kata kalat yaki bakin lat im na kata kajing shem jongki kajing thu khana halendet ka ong yangi bakini ki khon Israel ki don menta hapdeng jong ka duriau ka basaw hakmat jongki bat uparo bat ki sipai ki perton jong u ki babe na sedin jongki Parha kaba kum kata kapor ngamar tatin ki keli ka jing keli sanu blei hakapor kamangidon kam ya u kini kidai ki briu ki barang sudah mat ya ka jing pelat ka jong blei na kata ka kti ka ba kraubor ka bale donbor ka jong utau pharo ublei da ka bor ba krau jong u ulapan pau ya ka jing pelat ka jong u kita ki khon Israel na kata ka jing sate ka ba saus pa snem baru lawan lam yaki nang tai na Egypt nagari jong ka jing long brau bat kari jong ka jing saban bay Permenta kira sedang ya kata ka jing ya yanti ka jong ki sakata kari jong ka jing kular bat kidon sibon ka jing kermen ha ka jing im jong ki kiran ki sibon ka jing khmi lenti ha ba kidon kata ka jing ya lenti jong ki bat kidang ya kum tadang si sngi ar sngi But kendit ken san menta ki shem yela di hakata ka jing kira ya chakmat kani ka duriau ka bakraw hakmat baru pharo nadim jongki one bed rong ka Bible kila shapting sibun bat kila lenyar sau try ublei Rom kata kila ujor, kila tim, kila mai, kila pensau ya kejeng mut kejongki. How Moses. Balai, bawan lam ya ki sekani kejeng ya lo, kejeng syam ke bakum kene. Bat singap ke Bible ke ongkum no. Nabah, kala kambha yang i ban syakri ya ki Egypt, ban ya ke ban yap, hakani ke riklau. Kata kalong kejeng perta. Joki kon Israel persya Moses. Para bangi ngap ni pet ni puli ya kene kejing thok khana. Le se bon preng jongi ke yo sngo kene kejing thok khana ru. Ni bo jingkeli ya kene kejing nget jong kene ki kon Israel. How blay uba emu pelat yaki. Kumno bakane ka jat benriu kapala mat ya kejing pelat ke jong ublay na ka kti ke jong uparo ka bate ka bakom yaki. Bakin keren ya kita kejing keren ki bakom kita. Kejing sisa para bangit bai bat kilok bai jong akalong baki khon jong ublei ki khon Israel kim shem la yo i yo ublei hapdeng jong kata kejing ma ka bakile shem para to kata kam dei kejing ya lenti joki babon nangi habangi don na preng kejing habangi i ya kata kejing ma bakawan bat bangi mlak bani i sekadiang sekamon ya ublei Atau kam penlong yang i kum taru, kum malong ki khon Israel, bat teng teng ka penlong yang i bangin keren ki kitien ki bam day mangi ki bangai. Bangin keren ki kitien ki bam day persya ya lau jong ublei. Kum balong ki khon Israel hi. Hakata ka jing ya jong ki ya galenti se ka jing lai noi. Oi ngas ngotho. Ni em ki sngi ki ba ki sngi ki ba jenjar.
Kini kisngi ke mentah ke bangi im, ke bang nyemla ban mudur, nyemla ban perkat. Leng ba kini ki sau benai san benai ke bangi layat mentah, par haduk mentahi. Nyu i ya ke jing cerkei jong uneu klam jing pang. Man na kisngi ni puli ki kot kubor ki jongi, ni snow ki news ki jongi, par nyu i ya kata jing nang kiu artet sejrong. Jong kita kinong pang. Bala sakem hau niu kenyang jing pang coronavirus. Bo nangi haka jing long jogene ka perthai ka kum kane lapan long yangi teng teng ni snow kum kinong krong. Tang bangin perkhat ban pen biang ya ka ying ka sem ka bam ka di ni hap lelo di ki jat kam ki bangila ban le. Ni hap ya let lot ki jaka ki bangila ban wat ka jing yarap. Yala di. Karon kata ka jing snus namar ba nyimla ban siu ban pet nyimla ban le yakani ban le katai bat teng teng gini kijing don kam kinang mi nang mi wat hapreng jong kijing bamla jongi ban trei ka kam kum ka julong hakibna ki mensua ni ka sorkaru menta kalong ha ka jaka ka ba omla manyarap yala di ni yaki brio saudong ki kim la ban perkat ke ka banja ni im hakis ni bae I kumba amdon jingkut ya kan ni jing ka jong I kumba amdon lat bangin lat na kan ni jing ka jong bo nangi apreng gini ki jing ni I ya kan ki jing play oh yam dei tang kini ki jing pang jong no covid de ki jing pang ki ba pia sham hayeng asam jing pang ki ba bon jat Don kilong ying ki bahagan ka porhi ki ksaj dur ki yam ki snowsi ki pang mansim namar ka jing pang ka ba shok hayeng asam jong pi ki don kilong ying long sam ki be kdo ki wai pat ki harukom ki jing ki ba kraw ha ka jing im jong ta ki jing yai den ti ki jong pi phim na ban I yo ble pi I tang ye ki jing phim I ka crowd ka jong balai bakini ki khon Israel kimla bani iyo blai balai sengan bu ka jing kli ka bede yang iru balai ba bon bon sen apreng ka jing jong ka jing im jongi mangiru ngimla bani iyo blai bade ka kti ka jong kamanin kong kalong bakini ki khon Israel ong ka Bible ki yat da ka jing septing bat da ka jing het ngap kani ke benta jong ka tiang ka jong blai ka thu komno sepang jong ki ti men ba uparo ulanang jan ki khon Israel kilak mit yala ki khmat hakmi ti ki Egypt ki be na din jong ki bat kilak khau shikat dei bat ki khon Israel kilaya lenyar au trai ka Bible ka ong kilaya khau shikat dei ini kitin kasi ya kini kajing septing ka kraw ka ong kumta kilaya khau shikat dei kim tip sho kum no ban kajing septing ka bala pen yap ya kajing mut jing perkhat jong ki ha kata ka po pat ka ba ar pat kalong namar bakiyat da kajing yo om da kajing Kiat da kajing yo om da kajing katu ko wei ka benta ka bahadin jo katu kajing pule ka ongkum no ki khon Israel kila khmit yala ki khmat ki khon Israel kila khmit yala ki khmat kila pet sa tai shalom kila yo paro bat ki sipai Egypt ki wan be na din jongki kata kajing kila IT no yala di hakata kajing septing ka kraw kila IT no yala di hakata kajing bom don jing kermen shu pat kata kalong kajing sisa pat si bonangi hakipo jogi jing tingku jongi bat kijing ya IT no yala di sha kijing septing Bat ni do no ban yo ya ka jing mu ka jong u blai bat ya ka jing don ka jong u blai bat ya ka bor jong u ban pelat yang na kita kijing ko ki para banget be jonga
ni don kam ban snow hu ya kini ka jing shisha bat kata kalong baka jing nget bat ka jing sep ting kim la ban ya don hakaju ka jaka larangi nget hau blei om dan dau setia yangi bangin sep ting ya kini ka jing im bat ka baka ni ka jing im kan wan lam yangi ngim don jing sep ting ya ka jing pang ka jing crow ngim don jing sep ting wat ya ka jing yap hi namar ni ngos kem bau blei un sumar yagi u David ha ka sam ka ba pulai ka khot ka ba saw ka tu ka sam ka ba ye it ba baro wong kumno shisha la nga ya ru ya ka them ka srngiu ka jingyap ngan om sep ting ya ka ba sniu namar me don ringkat ma me bat nga u ding do bat usan do jong me ki pentien yaga hari pet iki kon Israel yu i hang ne kata ka jing sep ting jong ki kala ai lat ya ki ya kata ka jing yo i ka ba bakla ya kata ka jing ya shem jong ki kimi i da ka wei pat kalenti kimi i da ka wei pat kalat ka ka ba ki i ka long bai ka tai ka jing yap ka ap yang a kim yo i ya kata kalat bau niu bleu bla pelat yaki dang sen udon ka bor ban pelat yang yaki mentah pat na kata kadau ki pertah ki ongkum ne namar bamdon ki jing tep hari Egypt bamelaya lam no yang i ban yap hakani kari klau balai bamela le kum ne bat ni ban ya lam no yang i na kari Egypt kata kalong kabaki kila ong pan ngamar tatin nya punya day la diru hakan ka jing ya yang ti ka jongi ka bakum ka ni ka por ki jing kren ka jongi teng teng ki ba klam perkhat wat ki jing duai ru ki ba mi na ki sentur jongi kum ki banget ki ba pen pau ya ka jing sep ting ba ya ka mon pen ban bangin cha te ki bor jong ka jing dum jong ka perthai kajing sep ting joki kon Israel kala ka dum yaki bakin yo i ya kata ka jaka ka ba ublei ula pen krek lopa yaki banle ka kamba haki kon Israel kata ka por kim sngut ho baki don kata ka jaka om namar bau Moses ubakla banyalam lenti yaki henry ki don ka jaka namar dei ublei hi ubla produk ya kata ka lenti ka jongki bakin don Nak kata daw hak jaka bakin duai. Sapang kata ka jingya shem jogi kata ka por bakin yo ek jingya lam ka jong ublei kisdang ban ujor bar kisdang ban mai ban tim ban kren kiktin bam dei persya ya usakri jong ublei kila le pop de kiktin pada kikam ki jongki pat ngap ki ongkum no kani kamlong kata kaktin bangilaya thu hame hakari Egypt da ka baong tu no yang i bangin yo syakri yakini ki Egypt naba kalau khambha yang i ban syakri yaki Egypt ban yakaban yap hakani kari klau skap ya kejingkran ka bakum kata jing septing ka penlong yaki bakin le ka nang ta kani kajing septing om tang bakapen bakla ya kata kajing yo i jongki ya kata kajing ya lenti jongki ya kata kapor hendrai kala pen baklaru ya ka jingken mau jongki but day kani kabala penlong yaki bakin sa ongkum ta nabaka khambha yaki bangin syakri yaki Egypt ya uparo bariki ki jong u banyak ka bangin yap hagani ka klau oh ki kon Israel kim la ban ken mau yo blei ubala pensange yaki sipai jong uparo bat yaka bor jong u ban le ban khang yaki naka mi na Egypt kim la ban yu i kim la ban ken mau bau blei ulada pensitom ya uparo bar kinong Egypt bat bau la pelat yakini ki kon Israel naka bor ba jong u naka daw ki klem ngai ba mentaru ula unu blei ban pelat yaki
ki perkhat bau blei tahang tahe Egypt ule ki kamba om dei su menta hakan ka current situation ka jonga ko ki para bangit bai ko ki lok bai jonga haki por ki ba kum kini haki jing teng kho jong pi ya ki mau song mau te jong ka jing im tongin kan mau bau tau ju ublei ubla pelat ki kon Israel na ka kti jong uparo ude ju ublei ubla ban pelat ya pi bat yanga na ki jing ya yanti ki ba harukom ki jing jong ka jing im ki ba ngiesem man na gasni atu phimte bakam don ke ka ba baru ublei jong i pi ka ni ka jing sep ting ka dei ka ta ka but sianti ka jong ubaman ban penlong yang i bangin songsa hakata ka jing dum juga jing ting bat bangin pe ki wei pat ki bor bat bangin persangru da kamon la jong hi bang yarap kan ublei ai ngo ublei jong i ulong hajan ya kita ki wakot kerpat ya ti kumno ngin la ban job ya kita ki jing ma nang begini ya ka kti ka jong ublei tu batri snap kumno ki kon Israel ki job ngine pet na kata ka banong ka khubor ba ka jing yarap yangi ngila ban yo na ka tu ka jing puli ka pangal pen song nong rim ni ka benta kan khot ka bakhat la ju ka tu nong ka bakhat saw ka kitab Exodus ngan puli beng ka sa sisin ti Moses ula ong hau tau pat ba wat sep tieng pi tu sange tu kemiru ya ka jing pen em jong utrai ya ka ba un sapen i hapi hakane gasngi namar kita ki Egypt ya ki ba philayo i hakane gasngi phenom yo isu ya ki lano ru para banget be i nakane ka jing puli don lightly ka jing tha ki ba Moses ubtha ki kon Israel bakin yu ibiangnya ka bor jong ublei bare ka jing pelai ka baningkong kalong wat septing pi gim dai ban septing ong Moses gi kon Israel Moses ha ka pasdang uhap ban ya tengku bat kani ka jing pang ka bala bampong i kon Israel kata ka bor ka jing septing haswa ba unak ban lam yaki na kata kalenti sa tay sa khamat ngap katu ka jing puli ka pangala puli mentan hi ka ongkum no nama kita ki Egypt ya ke ba phila yo i hakane ka sngi pin om yo i shu yaki lano ru Moses uai ya kata ka jing pen snow ka ba mi na ka donut ka jong ublei hi ka ba ong what septing kini ki jing ki jong pi ba ka jing septing ka ba pi i menta ngan sa pen ngam ya ki ha ka ba jeliu jong ka ni ka duriau ka ba pi pin ya para bangit be kata ken kalong ka jing kulat jong ublei yang iru apreng jo kijing im jongi kene ka por ka bam tikna uang WhatsApp ting kijing jong pi ngatip manga kijing ya lenti jong pi ngatip manga WhatsApp ting ha kijing im Kristan jongi bangin la ban i ya kamon ka jong uble kijing im jongi kalong thik kum tai bangim dei ban sep ting apadeng kijing len shop bat kijing phalo jong ki ki babuan jai ngi don ka jing jit bangin ai lat ya ka jing septing bakan song ken rong ka jing im jongi lane bangin bread ya ka jing sania jongi hau blei bat bangin ya da ka jinget bar bangin ya da ka jing septing mangiru kum ki kon Israel ngin sa i no ki ai bat ngin sa kwa ban lai phai no sakan nore kanu ka jaka ka bangin sngan bat kala ban long ka babakala kata ka jaka ka bangindon long ka Bible Timothy way nyo namaru blay sim la ai hangi kamen sim ka jing septing
Henry ka jong ka bor bat ka jong ka jing i bat ka jing le adaka ublay ulai happy barhanga ya ka bor jong men sim ka jing slur bagin laban yat ha persyak jong kini kirai rai dam bat ka jing tengku ki bun ki bat tenjuk ya ka jing nget ka jongi bat ka jing yai ne jongi ublay ulai ruhangi ya kata ka men sim jong ka jing le adaka ga sotonat ka Bible pareng ka ong sound mind, the spirit of sound mind. Kabamut kejengmut jeng berkat kaba syong blay, kaba syong scam kenang ba? Anam pensat kenting ya kejengmut jongi dia kiba bon jat kejeng septing kiba harukom kiba nyayat leng ba mentah. Ban pen snow yangi badai blay ubulong utrai baru kan rat jong kejeng snow kejeng berkat kiba jeliu Nagadagadaw yung day pansipti. Ako awan ang kumne. Kasingit kajong ihoblay kamut satya bagino may siyemji. Pi Jesus Christ abaw khat ikasanran jong para abaw yalap ya ka gospel men baw ya ka pertay uklem kular bagazing im jongi kanong kabasuk. Uklamong magino may siyem kijing pang, gino may siyem kijing ma, kijing kijing tengku, jong kijing ilak persya, kijing im jongi, ha kijing sisaw ong, ka ka bangangaya siyem, piru pinya siyem, para kijing sisaw ong, kabag hambon rula si, pinya siyem. Henry, kabag snow tiyang kaday gani, kakular, kajong Jesus Christ, pangandon, lem, batpi. Katakin, kadai ka crowd tamat batiang tam ya pi ba nga kumagan ka po kajing don kajong ublay ringkat bat ngi kata kajing don kabanyat no sabar ya kajing septing kata kajing don kajong ublay kadum no ya kajing bamnget jongi kajing artatin kata kajing don kajong ublay kapensuk pen kemen kapentengen ni kapen sim jongi iway pay what happening kajing sem babon jat Nakadagadaw. Wajib ting. Sungut nak kita kejing ruai, kebangijir ruai man kepor, kejing ruai kebalai sepak kendai pu kendai. Sim jangan ang lek dom ki barang sak. Kita kebentar ke baar ke ongkom no. Jing siap ting bat benget ki jupen nget yang ah. Baki basak kilong kambun ya kiwe kejing ba. Atau kata kamdai kejing sisa. Bagi jing siap ding ke jongi ke penlong yangi bagi nom slan ban sim ke wei pa kasen jam jo ke jing im jongi lapan yap ya ke jing ki ya ke jing mut jongi bar ke ya ke jing im jongi da ke jing siap ding ublay hau isaya pun ken mau yangi kum no ong kum ne to wat siap ding me namar ngalong ringkat bat me wat snow ma namar ngalong ublay jong me ngan pensat bor ya me hoot ngan ya rap ya me namar manga utrai ublay jong me ngan bat ya kakti kamon jong me da ka ba ong ha me wat siap ting ngan ya rap ya me utau bakren udai ublay Jehova uba im Berkatakan ni ke kubur, ya pi ber yang ma pi ke bayat leng ba, ke ryong akan ni ke por, jok ke jing sep ting ke bakrau, nak mentala ke ying ke sem, nam mentala ke jing im ke jong pi, u belai uang ya pi, wat sep ting. U ong happy barok mentah, ke badan pereng jok ke jing bab tikena ke jing im, wat sep ting. Ngan long rengkat, ma pi. Ke baar, ke jing peta jong Moses, yaki kon Israel kalong. Sange. Kikon Israel hakata kajing septing jongki oh kila ya kri mo kata kajing long panik ke jongki nak mar jong kata kajing ma kapan sawan jaki kila yang mare serum bat seneng bat kapat mudur hakata kapor laling pum kata kajaka kabagi song uni ulak hajar putit usong ne ule ki win bat kala kiu kata dem kabajur Ada kabukum kata kimla ban yo lem ne kimla ban ken mauru ya kajing rap kepala ban wan syanki. Pada kita kedau kilek pop.
Tidak pop dah bagi tim. Ya syakri jong ublay. Bat dah bagi kedau keti persyak. Ya ublay. Ko ki para banget bai. Papi bat mangaru kini kisni ko mentatungan kan mau kini kajing sisa. Kajing khot leng ba kini kajing betha ba ar jong Moses kalong. Yang dah kajing nget. Haswa bangin ya dah kajing nget. Yang dah kajing nget. Ap ya ka bor jong ublay. Habangi mat ya kajing len sop jong kajing kajing em jong i kan ma bangi don kam ya kajing tei ka jong ublay ya kajing pen scam ka jong ublay kenang bangi laban ya dah kata kajing nget ka jong ublay siap ui saya wong kumno henrei kita kibaap kmi ya utrai kin pen thamai bo kin her sa jong de kitap nyang kum kipukni kin mare bat kin om sngo that kin ya bat kin om sngo luat sange up snap what keren what le up yo blay bon pen pa ka bor baru ne blay bon wan ka situation ka jong pi habakuk upen kan ma ngi kumno wong ndeu trai udon halaka temple ka bakhut ka perthei baro to kan snap jarno hakmat jong u Hakajing tnam jong kajing im. Hakajing palo ki babona saudong jongi ni persang banya dai ladi. Para kata kajing persang jongi ni klet no manu babat kajing im jongi manu balong in control ni ki ike saudong jongi ngakwa banya thu yangi ko ki para baget bai ublay jongi udang long in charge. Ublay jongi udang penyat ya ka perthei mentah. Kani ka perthei jong uhi. Udang penyat mau. Baka petai barok kadaya ka tang bakan up. Bakan yeng ban kemi yau tau bulai upodana ke temple ka bakhut ban ngap jar hakmat jong u. Pi mangi kong ke imlang salang. Namar bangim simnang ban pendem melade ke jing jar ka mon ka jong u bulai na kata ka daung himat sibon ke jing Om tang bagi perta kejing duai henrei bagi duai ru. Nia muslialem ya kata kejing jubab jong ublay. Nia ailem iki tips kejong isu ublay. Baun jubab na kamanta jonga. Haka jaka bangin up. Ya ka mon bakhu jong u. Ya ka baudan ban pensno. Patay na kata kadang khamesem susu kejing penban. Wada breng kejing nyar jong kejing duai jong i. Ban kejing yarap. Utrai udon halakat temple ka bakhut usyong hakata ka khet ka bakraw ka jong u baru khmi yangi ukhmi ya phi baru khmi yanga kumo khmi yaki khon Israel yaki khon Juda hakapor jong u habakuk hakapor bakila lepop persya ya ublay upet ke bangiru upet yangi dan aku makin kepor ni it si sana yu. Dakat dok nuot barok ni wat si sana yu. Ne, aku makin kepor lanang ring pak su yang ni sekibor kajing dum kau penget yang ni badan kau wepat kepor kau kam krau bani kau jong ublay. Ne, ni kam pendem ladi bagin mani iki jong kau perthei bat ki belai thau ki ba harukom. Tiba kan kau perthei kaken ki ublay. Ublay, upet. Kadang ilong si sana kita tiba kok nguk. Ya kamon ke jong u. Bat tiba iway. Ublay upet ukmi kan ke perthei ke jong i. Pat ngamut dor. Da ke jing upet. Pat ngasngok kemen bat berkat. Ya kan ke jing sisa bau ni ublay ubakraw bor. Udang long in control. Ya ki baro. Ubat mau ya ke jing penlong wara pring joki yong ki besok ke jing im jongi ubat na kata daw siap sange pato ka perthai kan sngap jar amaru blay jong udon ya ke jaga ka khut bakenta kabalai ke jing betha jong Moses kalong kmi ru ya ke jing pen im jong utrai kmi ru
ya ka jing penem jong utrai ki khon Israel kim chemla bani I yo blei bo utrai kam namar ki sep tieng ko ki para bangej ba I ya kwa ban pen kan mau biang ya kata ka jing sisa ngiru nginomla ban yo I ya ka jing trei jong blei bat ka jing pen em ka ba ap yang I larangi ya ya ka jing sep tieng ya ka jing be jong ki nikil air ki ba berngem ki ba bersit yang I hasau dong jong I habangi bet bat kami dah kajing nget bat bangi pendam yang ladi hutrai unte ya kajing im jongi un pen scam yang I un pen klan bor ya kado onut jongi ya kajing mut jing perkat jongi ya kamon jongi bat ya kajing perkat bat jeliu jong kajing im jongi yem kisni tiba shua jong neu COVID-19 ke perthei ke bangi em ke perkat ke judai kita ke perthei jong ke jing kentiu rasong ya ke burom briu ipet saudong oh kat nong ya ro ke jing nang jing start jong briu ke perthei hari khasi jong iru ya ro ke briu namar ke jing la jong ki pat bun sin kata ke jing long ikelat no panai burom yu blei bangi la ban kiu ya kito ki kerdan ki bajong om na ke jing la jong I hin rei dei na ke bor jong blei ta ke sains bat ke teknologi ke jing roi jing par ke bakawan ra ka penlong yang I ki briu ban perkat ba mangahi briu ngalong blei om dei blei uba kham krau kham start ban yang andai mangahi na kata kadau ngam don kam blei ngam don kam blei andai ke baja blei tau COVID-19 ngamudur wan ra yang I haki kho sil bangin dem krup namar dei kum hakani ka por ni sngu ya ka jing shron jo ka jing imbriu bat ka jing kot lat jong ka jing la jong ka bor briu bar bat dei kum hakani ki por ka mentaken balanya I ki bun ki men sim jong I sajan jong ka khet ka jong uble bat leng ba kini ki benai ki ba khendiat menta ngilui I ba bon ki briu ki wat ya uble bon ki briu ki wahat uble ki bam ju duai ru jong su hat duai lam upar lok jonga wei ko julong bahau nong duai ya thu inga wong pastor pim tips wong men suang aterwat duai ki perlok fun ki bangan duai ki ong em ndai menta antalawan gani ke jingpang maki ki fun ki ong su bahasi duai lem nga duai ka ying jonga duai ki ba I ki ba thon jonga duai lem briu ki bam julet jia seng menta ki sedang ban play ki program ke jong ki kala banong ki computer lane ki phone lane ki TV ke jong ki ban pet leng ba ki soul air ya ke jing pen hair ha ki how ya ki kubor ba baha jo ke jing pen yen ba kenjaman sim leng ba play leng ba ki sakri ke jong ki ba ai man la ka por ba ki ba bon ki long ying ki bam ju sawa menu ya ke jing ya ro ya play hakit nom ying ke jong ki mentang yo snow ki jing wa ya ro yo blei amar ngi snow thu kong ki briu ngi don kam ke jing rap ka banalan det ke jong ko magani ka po paninget ke ka ba ka bible hi ka ong namaru no baro oban khot karpat ya ka kerting utrai an pen im ko ki para banget be jong ko ki lok be jong ye me ki singi ba kini ki singi ki bang perkhat kini kita ki singi ki ba prophet Joel ulai thu lo pa ngap ke kitab Joel ka pen kan ma ngi kum no bat ngan pen I ki jing phla ki beneng bar ka khandau kasnam ka ding ki risot dem ya ka singi an pen kala jing dom ba ubenai kasnam haban sawan kata ka singi ka ba krau bat ba iting jong utrai ti kan long ba wei baro uba khot kerpat ya ka kerteng utrai an pendim kisni ki ba yim tip shano kani ka jing pang kan mam nalor kani ka jing pang kiwei ki jing ja ke ba khala ki ja keleng saudong ka perthei kini khnyu jumai Mirang sidap mat ya ka jing slei khendat khansot ya kini ki than jong phi sen se penthor nong man song penthor khra ter uslap ubajur ula penjulor ki babon ki long ying ki long sam pat ka jing du ka ba krau ha ki babon ki banta
ngimtip siya no kanam kan ko kiay kidak kiba khamma susu kinang ap yangi ngimtip nakani kani ka por ka bau blei unsa khang khliap no yakani ka perthei naka history jongka legay ka mga don ban ong kalong kani compare namar ka jing si siya kalong ublei jongi ulong ka jing pen im jongi ublei jongi ulong ka jing pen im jonga bat ka jong pi namar kata ngap ka ktin jong ublei ko ong kumno what shapting namar ngala sius pa yame ngala hot yame da ka kerteng melong ujonga nang ta susu ngap ka ktin jong ublei ko ong kumno haba melet ling ba ki ngan long lem bat leng ba ki wa kinom telep ya me haba mi ya ding ba ka ding men ing lem ni kit lit ding kinom jelia ya me kay ka mot hang ni kadai kini ka jing sisa para baget ba it ki banget ba it how try snap wat mut baginom ya iki wat mut baginom ya iki wa wat mut baginom ya ika ding wat mut baginom ma ika jing ka jing im ndai kan mau ya kan ika jing sisa baka ong ka bible namar manga ngalong utrai ublei jong me ubak hu jong ki Israel unong pen im jong me amen ublei ulong unong pen im jong pada bungi don na ka jing don ka jong ublei para bor ai kinwan ki jing iba kumno ro scam bangin yok ya ka jing da ka jong Moses ubata ki khon Israel what chapting sange kami ya ka jing pen em ka jong ble baron pelat ya pi bat yang ngaru kenau ki khon Israel pleng jo ka jing ya inti ka jong ki keli Shano Ublei. Ndai Ublei udon hang tareng kat bat ki por baro. Udon rekat bat ki hakadur jong urisot ding bat urisot lo men bat men sngi banya daya ki banya rap banya lam ya ki udon rengkat bat ki banlong kat kalaer ka persat apreng juga durau ba ka bam idon lat ya ki ban lat ndai ban ya rap ban snalen tinang ta kenang bakin lak ban ya pedeng juga durau kum baki ya ka ringkel udon bati oh ki para bengit bayi apa yang gijing ya yang ti dongi mentangi ru ilak ban keli chanu blai apa yang gijing nyong ya pi udon rengkat bati wat perkat ula no ya pi wan perkat bula no yang i ki khon ki jong larangin supai sha ura ka jinget nin yo pan snow ka jing don ka jong ringkat bati uapan pen snow hangi ya ka jing i jong i ya yang hapdeng jo ki eryong ki basyo ya pi ba ga teng ka penong yang ni bangin perkat bo ble don hang ta de don what hapdeng jong ki eryong pan ya rap yang ni pan ya dai iron kamban snow thu ke ibu ka tien jong ble ka ong ngap Deuteronomy lai puai pra ka ong kumno namaru trai daladihi ulalet hasua jongme unlong ringkat bat me un no yame lemne kentat no yame what shaping lemne what kau kadwai ublei un yo ban kerku yangi ban pen scam hangi ki banget baro perkiwai pat ki parlok ki barang arta tien ru Bapdeng jong kini kijing len shop jong ki eryong ki balai pojat haka perthei jong ni yen skaus kem bau blei u ong yin wat chat ti sange kemi ru ya kijing petem ka jong u blei un ker khu un yarap un ai bor un nak ban ya ka wei pokoi ka si dekat ka kular ka jong bau dan lambat Agak-agak minum siap dia, dan up ya badan kami, ya kejeng ketim, kejeng amen. Tunggu doa. Ablay, yang ngoi kektian kau im jom, kau ay jingjak thaj ini, apa yang kipor barok kejeng im jom, adwai tu kerku yang kektian jom, kan long atrai kum usumbai bahab hak jaka kau bersaiso.
Kawai pa kawai katendong skor kabayo asnol kini kektiin ka jong me. Om tak macuk ketik pen sungu bahaya ngi ablay. Dayarap ini bangin ken mau kini kular ban pen deiru ya ki ya kejing im jong. Ngim day ban septing apa deng kejing wan kini ki eryong ki besok ini. Lakalong kini kejing pang kejing crow ki bawan mentah nong niu klam jing pang. Ki wei pat kejing tengko jong kejing jing im jong. Yarap ini ablay bangin ken mau ban ap hame. Bangin sange bangin ken mau ban melong ablay bang in control ki baro. Yarap ini bangin ken mau ban melong ablay ban im. Baro khot sungu bahaya ngi tuan hanga pi baro tiba taj bat tiba kia ka jingkit dengan penjam ya pi trai ker khu ngi tersan ngi hakiram pe ki jongi hakilong ying long sem jongi ki jing im ki jongi ki simat simat ker khu ker san ya rab ai bor gi trai bangin laban ya ki jing im tuan pen sungu bahaya me bat ka bay dei dor bat ka mon jong me ki por baro ki jing im jongi to sungu ngi to pediang ru ngi ko pa Barngi pan kini baro ke kerteng ke jong Jesus Christ. Amen.